Hero itrang ai kublay step yapi haka Kyrteng u Jesus Christ. Iway pi iway. Kalong kasi kabakamen balakar ku yapi. Kabenta kabanga kwa ban. Ya benta haka ni kapor kalong pan haka Kyrteng u Jisu. Kani kadai kajikai ba u Jisu kwa ban hikai ya kisenran haba kipan na ublay ya kijenun kam. Kidai ban pan haka Kyrteng u Jisu. Namar utip ba kupa ba beneng usngop ha. Bat sngau haba ni pendan kami kani ke Kyrteng. Kani ke Kyrteng kadi ke Kyrteng ke badon bor ka ba ublay ukupa ba beneng ula ai kenang ba kani ke Kyrteng ba ki khosi baro ki badon ha beneng ha kendau ni ha bo kendau ki dem krup ba utelit baro on pla ba u Jisu long utrai. Kumta habangi duai bat lej akmat ublay ban duai ban kran ni pentip jinon kam. Kabangi day ban kenma ban pan haka Kyrteng u Jisu. Haka gospel yu anis nama kat saud kot kat lai u Jisu ong. Ka ei ba pipan haka Kyrteng jonga ya kata ngan le ba on penan buram yu pa hau kun. U Jisu tip ba u play un jubab nama u sngau yu bat on pendan buram yu pa hau kun. Haka gospel yu anis kal nama kat sand kot bakat rir ko ong. Baka ei rupa pipan na ukupa haka Kyrteng jonga un ayapi u Jisu tip syai baladangi pan ya kanu na ukupa haka jinduai da kabangi kerpa haka Kyrteng u Jisu un le ya kata u Jisu ong shushu aga gospel matis nyau lenong kat khot bakandai do kat wei ei ubri bana pi lada ukon chong pan ya ukupu ban ai do umau hau lani lada upan ya kadok haun ai do puseng ya namar kata lada pi ki balong boman pitip ya kaban ai ya ke jing ai ke babha ya ki khun jong pi kabakat no tam ba ukpa jong pi ba beneng un ai ya ki iru ki babha ha kita ki bapan na blay ukpa ba beneng ubadam da ke jing e palat ban ya ki kemi ki pa utip kusngu thu ya ke jin kam jungi u Jisu ong pan on sa ayapi dongin nang banwan sya ukpa da u Jisu Christ nama de tang ha u Jisu ngila ban lech sya ukpa u Jisu ong de danga ladangi pidan na breng ki jing e ki jin ja pi kwa bo blay un plilan Blilenti yapi hakanu ka benta ki ba pisngu kutlan but pi perkhat ya kaban sawan ne pidana prengke jingpang pi kuslai ya la ka jingem kumta pan pat kerpat bat ngej ba pin yo pediang ya kata u blay ukpa jongi u basbun u babha u badap da ka jing isnei un kentai dalele habangi wan shu pan pane haka Kyrteng u Jisu. Lesi ngi kendu ngi pan ngi myo ngi ha pat snau thu ru namar haka shiti u Jacob lenong basaw khot balai pi pan di pim yo pediang haba pi pan bom dei khnang ba pin yo pen lutken ha kata ka jingkwa brai jong pi u Jacob usneng pat hikai Syaki bangej bakin pan ya ke ba uplay ula ban sngeu bat pediang namadan ki bom ya day bat kamon jong blay haga gospel u anis kalanong bakat san kal ban nyau ko la de pi yaine hanga ba ki tin ki jonga ki yaine api ya ke ru ba pi mon pin pan de kan long ya pi kumta yo don na pediang jo pi yo sngeu ya ke ni ka tin u blay pidan shipun kiba pikwa ba ublay unjuba sedang ban pan haka Kyrteng u Jisu da ka bangej bat pediang di pinyo bat on pendap ipi da ka jingkmen lar pimpat jupenan kam yakani ka Kyrteng haba piduai penan kam no nadu menta blay unle ki kamba yapi do ublay un kerku amen.